Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki pulit ka jela ha kasngi palai kila penbena ba kila yo ban kem ya ubei ubreu ya wala keno ba udei ubaju pha e ki jingtho ling ba ki email ha ka kerteng ka kenhon lawai ba pernai hau kerwo kubor uba ajike yang rai uba dei assistant inspector general of police ulaya tho ba ya utei ubreu ya uba klem pen pau kerteng la kem ha ka khatlai tarik uyayong arhajar arpoar na ka shlem tre kam jong u uba yang rai ula ong ba ha ka shitarik uyayong arhajar arpoar kala don ke email bala pha shaw menteri rang ba ka jilla da ka kenhon bala tep kum kalawai ba pernai ha ka ba unong pha ula kam bala seng ya ka kenhon pen trim ka ba don lai pho nyongot ki dukhot ki bala don ka jingnang jingtep hendai ki bam dan kam dan jam hakani ke email la berngam ban pen bethai bom ha ki jaka puli namar kata ki pulet kila pendung da ka jing ujor ha ka crime branch police station Shillong bar ka jing toket kalayan nalor kata ha ka nyau trek uyayong arhajar arpuar la dan sakawai ka jing tho bala pha da publicity secretary kalawai ba pernai ubala kam ya la de ba ujudei uno hi ka school haswa ba ya ka contract ju la pendam no unio nong pha ula bu ru ya ka jing dawa baning kong jong kalawai ba pernai bar kata kalong ban pelat yu ba Julius Kitbok dor phang na ka along lem komta kin pen bethai bom ha ka wei ka school lower primary namar jong kani ka jing berngam bathamai ki pulet kila bu sa ka jing ujor ka ba ar ha ka cyber crime wing police station bar ka jing toket kala sedang nalor jong kitei kila don shu sa ki wei pat ki jing tho bala pha da kala wei ba pernai ha ka ba kala bu ye ki jing dawa ringkat ka jing berngam ka jing bersen hakini ki email la kam ba u organizing secretary jong kala wei ba pernai udei utau software engineer bat kan long le no ai ban twet ye ki khot jong kala wei ba pernai ki pulet ka jilla kila thau da ka kenhon toket bakarpang lani ka special investigation team ban toket ye kite ki artali ki jing ujor nalor kata lapen klanyuru ye ka jing appa hara ha ki jaka puli ba pher na ka daw jung ka jing berngam ka balawan na ka lawai ba pernai kani ka special investigation team kala toket na ki babun kilyang ringkat ka jing pet benya ye ka rukam pha ye ki jing tho da ka ba pendan kam da ki brio jong cyber crime wing jong ki pulet ka jilla namar kata ka special investigation team kala la ban itho yo we na ki ba la suba don kti ha ka te ka jing pha ye ki jing tho ka jing la ban itho yo ni brio kalong na ka jing pet benya ne ka rukam pha ye ki email bat kala long ka ba sha ba de uta ubala pha ye ki email jong kala we ba pernai na utei ubrio bala syakem ki pulet kila yo ban kurup ya ka mobile phone bala pendan kam man pha ya ki email